Paralog ha kani ka video to nginya page bat nginya ngap ya ka jing hikai jong iba arden bat dasisha kani ka jing hikai kadai ka jing hikai ka badai hadu kata-kata bat kadai ka jing hikai ka bayo lese ka bala ban wanra ka jing kela hapo jong ka imlang ka salang ka jongi kani kadai ru ka jing hikai ka ba penlong ya ki long ying long sem ki jingi ki ba scam haba ki long ying long sem ki scam ka bumut ba ka imlang salang ru ka scam ha ka baki long ying ki long sem ki ya bit ki ya biang ka bumut ba ka imlang ka salang jongi ru ka ya biang ki ha baki rempe ying ki im da ka jing tip briu tip blay ka bumut ba ka imlang ka salang ka jongi ru ka dek imlang ka salang ka bat tip briu tip blay ken bat ban hikai ya ka jaj ben riu kam de ka lenti ka babakla ka de ka lenti ka badai hadu kata-kata bat ka de hiru ka kamram ban jong uwei pa uwei unong syong syong ban sim ya ka jingkit kli ban hikai ha ka jaj ben riu go jongi hi baro ka wei namar ba ki jing hikai ki jing sneng bat ki jing kentu kam de ka ba long khla na ngi ki briu ka de ka ba oble hiru uda angnut bangin ya hikai yai sneng yai kentu kum ha ka jing long briu man briu ka jongi tengah so komen sibun badang don ki nongailam ki bidang tip ban hikai ya ka imlang ka salang ki bidang tip ban sneng ane ban kentu hapo jong kane ka jaj benriu ka jongi kublei sibun haga bakut kata ka khun kan cuba pungnu pitip kanang ya syang hi piang tu aba ong bamondro ta ka de haga cek beri jungi umla ban chupen bor tinamar kata ka daw habang iyo kpagi gonu ba kumno ru ka syang aga jing start ka jing kumno la de bo sniu kumno ban penbha la de bo penbha ban nang penbha sisu namar kana phi ki kan thei pidon ka bor oh what can kai what can plot iki kan thei kidon ka bor ban pen sniu kidon ka bor ban penbha oh la de ki kan thei kinang ubriu bo sniu ka no bha la de kimnang pa ubha ka no ru sniu hi tadang ngasih yong kilong kemi ngopek pidi benang mau pi kilong kemi ngong pi tip ya kajik trot jingi orang bang mau modor pi samson sak klaus apli ki kmat rom tipriu ka dilela kata kadi kabor ka ba pi la benle tanamar kata kada ba pin yo ya kalong yeng kalong sem ka ba syong suk de benang ken pi kum kalong kemi teng pi kilong kemi phim nang ngalai i ngong uniu kpagi khon ba pli la wan na lum la po ka penthor la bon ka lengkha la bon la ret la thung sampho no don nei dikis pano wan chi ying la jrem ka met ka pha la thai wa ka ne ka kemi na po hing ka ne pen la ka pet tv oh melawan to pet hi to sum hi pet ka to ka bam to kum ta ya kendu segi perlok ki banang pensiet i itiak sisin aku butuh kalau cuma ban nga ta la phet na do menno teng kawan kajing mo kajing surem ka poi sisa sa kata kajing ya phet lok tang namar kata ka akor ngong le pinang pat ma pi lalu pagi kun ju pi lawan na lu mula thai pi ong ni pa ni pi thai tu mata kasi tok pa sum no swang la bu tu sum mas dep sum bam jana pa bam ni ngala penbiang kan ka bam pi ngong la syaun pu arsya ga ba pu mata kasi ru dengan ni gini gerang ba ai brende pintang yo aya ka jing iet bat ka buram na kalong kebe mtep bre ulum rumadan tenamar kata balingin wa balle tingi tai barde kata ka dei kai ke bangingi kwa hawangi let ni pensya kata ka ka politics ka jingi ka politics ka bantay ka politics ka bagi kwa ban penha ni penya seriem ya kani kom ya kata ka songkha ka suman barau la dingi nang ban jit ni nang ban wan balik ki pai banong krem kim babi hadin bagi jit yo ba arden ngam jo ai kya na kren persya ka kya ka por election na sneng na krawi ki kun samla balingong na kren persya ka kya ngam don bor banong wat di kya ngam don bor banong wat di kya tang bangong ka kya ka sniu ani kena samla ba kren sip hem idri ijat ben riu kerbe dapat pakai ngap labun segitu kulap nyayang dayu tu kor kamet kajing jot haka kiat bat kada jelai bha haka por election oh por election te yok kiat digi penairu te ente breu
ngim kwa ban penslor ya kata kalinti ni ko ban lek sigi pai ba la de pikisyani ni wat pulut por up ndala de kapor ngim kwa ban syalam syong kali pi keleng ngilek tang si kali ar kali ngim kwa ban bon kali ni syalap ni sypen sai kasya kadut ngim don banai ndrei ke ka bangile on ngile job nya sai hapo assembly ngasi ko abani thuk khindiat balai ki pai ba jo kanong kram ki e jo ba arden kam dei bang adan nei ngalinga kham dukhi dei tong majam nur ru namar ki e ki kam abang job chua bangan job uni sipai uker ukhang gagiet kini ki jinge ki don mas job nga weng ye kita ki jinge kong wemeli upai ba usuk kali kawan wan ra kalinti pek ki jingduna kani ke skim ka ba ka sarkar ka ai ki pai ba ling bau emli hamadan pai ba kum ni sam pai ba ngaong thok snap kanu ka sarkar ka ai ling ba ye phi ki pai ba ling ba emli kamang kata klur kata nakata ka skim kata nakata ngayo kata hagi ki por pangidang long emli mangi kadon kata ISYDP yo arlak siteng kadon kata ka DTFM yo arlak siteng kadon kata ka ISCDP arlak siteng kadon ka CRRP sanlak kadon ka CMSRDF kalam long san ne shiphola SRWP dang yo shiklor mentale lanang kiu lami skim thamai ki bang ngendang tip ondang ilayo ye kini paro menta lapen snow mong tho kami kanu mau ngap kumno ngapen mang ngapen baha mau lara ka dunasi tengkaru ngantri saino kumbo meni tebe ki pai baki asno kata spa triki ying baduk kata kinong rep kata lamang bat boro ki pai baki le dala di shabalak panisai kata ka pisa kyong gani kan kadi ka hok ka chi pi la pio ai ka hok la jong da kadi mana tang san hajaru ka soi ndai di yo per election di silak ro la shai misho no kam dei ka pisa sep kam dei ka hok la jong pio da ka hok la jong ka bani ka hok ka sopi da pi tre ka kamru ka kam ka baha hadin san snem ru snem habang arung sa konstituensi ki khot ke long kami nga ba ni pek tai ki plang ani la bon pe ki plang ki to de ba ai to ka skim jong pe ngong kam dei ka skim jong ha ngong ka dei ka jong pi na supen mang wan ni pek ni ka ying ba ai ma pi ngong ham ai ma ha ka dei jong ka sarkar nga supen mang ki kemen ki snow tunat ke yo ya ke yang kesem katakan ke di kebetulan kam katakan ke di bangidi ban sengutu banaba kipai ba kidon kam kifuni UMLE ki yo ban keren lar kimia kendo mental syai ki kendo kipai ba ki di ban sta kani ke jingji no mik sam la kan kebetulan kam bangidi san ai apo assembly bangidi bangin wan ra ya kata ka jing snow shngan hapo ka konstituensi ban wan ra ya ka roi kapar ban ai men sim ban tei ban sneng ban kraw kata kain kadi ka politics ka bangingi kwa balik ka ri ka jingi kalong kumni balik ka jelamik halia ka yar arsut ka ri ka bau blay ula kerku na dong shadong empat don na kari India ke ban yo ya ka jing kerku kumbang yo mangi kamari ang ka batengen ki wa kiksha ki lum ki ting ki si ki krem ki kro ki balaban kring ki nong jingo kai perthai bangini ruspa ndrai belengi di ke jelak beduk tam menta nalor ke duk nalor ke jat nalor ke jing bam sngan telara pi kwa bangin teipat ya kala syai kala shisni lala pi kwa bani don benta ban pen klan biang pat sa shisin ya ka jat menriu nyan haban ji ke ai kalenti bangini nang ni syahma larang yang mujah hakatu kaba yayo pisa shisin sansnem baikya shisin sansnem let picnic shisin sansnem what oat what knyum dala debt collection kam don jimut komong badami mene don kam de manga mapi ubani don benta ban sandur ya galai chai gala shisin bade halo kata kan nungrim ngiseng ya kene ka party ngasmo pan aingo yo play ulah tingkai kini kiri orang ba